ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya Net Foodish Ordar mapi nginwan ramangi hakerdob yeng jongpi Karilum MTB Adventure haringkat kajiat rilang bat ka True Work Enterprise ka tenat jongka maungap Multipurpose Society ka Pro Cycling Shillong bat ka Meghalaya X-Pulse Riders kala pelong ya ka Tour of the Khasi Hills ha ka arpu pratarik uno pra arajar arpsau da ka jia kop nya cycle ka bagi khot ka Cross Country Marathon Cycling Race Challenge ka ba shispa prapo kilometer ka bagi Nongñiah shembenta kin haban Pyndep Hapoh ka khatar Kynta ha kani ka jia kop ladon arpulai ngot ki Nongñiah shembenta lani ki participant riders ki bakenthop ya ka the elite bat ka master category ki bahaban Pyndep bat nya lingba ki South League District jong ka jala Meghalaya ka bakenthop ya ka East Khasi Hills South West Khasi Hills West Khasi Hills bat ka Eastern West Khasi Hills District kani ka jia kop cycling race kala sedang ha ka arpu pratrik uno pra arajar arpsau ha ka pon rish tengman step nasionong maungam ha ka bagi Nongñiah shembenta kinhaban ya lingba ki shinong tersat jakrem Maukerwat, Nongston, Markasa, Kinshi, Mairang, Bat Poibiang, Ban Penkot Hasinong Maungam, Hakapor Jan Miet, Hakani ka Johi Kasi. Bat kiladu hakani jia kop kilong, uba Arian Borlang Maublay, kum unong job, haka kerdan ka Baningkong, uba lala ban Pyndep ya katong, tang Hapoh ka Prakanta, kat arminet bat laipinyo second. Uba lawan baar uday uba Bikrestar Mensong, uba lala ban Pyndep ya katong, tang Hapoh Prakanta, kat lai minute. Bat ubawan balai uday uba syarai lang basayoman, uba lala ban Pyndep ya katong, tang Hapoh Prakanta, 20 minute bat lai second. Haka Master 35 above category pat la job do ba Joseng Marang ubalala ban Pyndep ya katong tang Hapoh Kynta arpumnet arpanyo second. Nongñiah lam jonggarilum MTB Adventure uba eling do ulo ongru ba kani ka wat ka Baningkong lani ka first edition jongkani ka jia kop bat kum ka kanhuan kala rai ru ban pelong manlau snem haki weiru ki district jongga jala Meghalaya. Wishing you all the best. Ma, Baro, all the best. Ma. Thank you. Akan ka imlak salang jingi kamtam kini kisngi ki bun ki ka imlak salang jingi la shu ple jumur pe tangha ki we benta la de tangha ka football la tam de tangka cricket la de ki ki sports ndre ya kan ka kampat nilakum pinlanai ka nilakum bu slendet ne kerman skamba lingba ka jing sedang jong kium ka kunhun pat baro blai trelang kan ka kam kan wanra ka jingmut ka bakam pela ban rumut Hapoh ka jela jengi kan kambha susu aksi banwan nang ta blish pun fi barok blish menta
ya pi barok belai mata wat ba pim job ru wat ba job ru barok ngla long lang kinong job but hendai tu ba job pap in a very special way pan mo pila poi saka job ba kham sha khmat tu in i kerman yang kikit bok keruang ag jingker ku kerdo ba pinang laban kiu sha prang om tang hai ni jeli hendai wat sha Jngai jong ka jela chingiru pinang wan sha khmat ag si pinang wan te sai sin boleh sibun ni pi barok boleh mata ka Jing kena ka lempung kena ka kam cycling race blend kurkui pi barok boleh sibuna India ki bampat tip ba